ko himen ko para bait hau trai Jesus Christ kabala jan Phah bad ka sngi u Jesus Christ Christmas ngidang puson siapang ke jingkemen jangka Maria Tesudi ngidang puson siapang ke jingkemen jangka Hana lese ka Hana kadon lese jingya serim bad ka Elizabeth kalaiti ia ukun jangka syaka jing syakri upalai kumba ka Hana kala aiti ia Samuel syaka temple bad kila shat kemen rengkat bad ka jingi jong upalai panyesngo haga gospel mendagasngi ka Maria Tesoti kala leisa haying jangka Elizabeth lai banai kata ka lai banai kalong ka lai banai jangka jingkemen haga jingim jangka Elizabeth haga jingim jangka Maria Tesoti kam shimla sa hangdo dakaba kinyum henre kala sa haying jangka Elizabeth dakaba ruai ya ro ya upale unong penim jangka kala ruai ya ro ya upale unong penim jangka kala shatkemen barabor bad upale nom penim jangka kamensiam jangka kala shatkemen kadonur jangka kala pindon burom ya upale kadonur jangka nias nguru jangka kabamut kalangit ya ublay upa kalangit ya kaba ublay upa ula batay haka ula hukum ya kaballe bat kala kongu haba kala kongu kalangit da ka donur janga ha ka donur janga kaya ka jingmi janga ta ka jinge kala yo jingkomen banyo jingkomen ha ka jingem jongi gide ban nget ha ublay gide ben pindon burom ya uble hakie ke baro leze pilaban mudur kadba ka Maria Tesudi kalasa haying jongka Elizabeth kadang le man laki kam haying leze kalasa ring kala side jain jongka Elizabeth kala shet nagabinda Elizabeth kala kling tiyar bad kala shom duwairu rengkat bad ka Elizabeth leze kala krenbun ki kana shapanga jingid uble bad hakini ki kambaro kabakala le ngilaban mudur kay ki kam jongiing kiye kita ki kam kababun sin ngile hayinga sem man ki kam kabang ngilaban mudur ka Maria Tesoti kala le haying jonga Elizabeth namar ka Elizabeth kala long timmen nalor kata kala dap hindriu banai bad kam la shuban tre eyena mar pilaban mudur hadin lai banai ka Elizabeth kan kau kon bad minta kadang kam sumar kam huzia kata kalonga por ka Elizabeth kadon kam jingyarap shibuna ka Maria takaba mud ka Maria Tesoti kala maresh rum shaneng lese kala leit yo bunsi kala leit ti jingti nagabinda kata ki ingasen kala pinbiang na dong shadong henry rengkat bat kita ki kam ki jam baro kaba kala pinbiang kala don ka donut kaba pindon borom ya ublay kala don ka mensiam kaba shatkumen barabor ladade mangi tendengi kunyum lese ngin yo ka mensiam ba kunyum barabor lese don bon ki kilonggo me longgo pa bon ki kinasamla bon ki kilong kina ki kinyum ya ki kam kaba la haiti haki bon sin ki don ka jinge ha ka jingim jongi bon sin ngim jule ki kam da ka jingkoben lada dengi ki kina ki batre haying bon sin ki kinyum ya ki kimi ki pa ki ba pale patre kam yeki lese ki kinyum ya upa ba patre kam yeki lese don ki ba kam he kam san ki kinyum ya kabalang te bon sin ya ki kam ki ngile om da ka jingamen ha kamen siam jongi om da ka ba pindon burom ya ublay
Om da ka ba shatkamen hakamen siam namar ngelayo ki kam ban le. Lese habang ide ban le chayimani. Lese ngi haban le shanawena. Lese ngi haban le chaying brio. Lese ngi haban le chakayimane. Lese ngi haban le shaka mas bakoit. Donro ki brio ki bakinium. Donro ki brio ki bam snowkumen. Hakama jongkum bon murkum kini ki brio. Ka Maria kawan yang hakama jong iban ong pe. Na lor bon ki kam ki jam. Ngila ban shatkumen hakamen siam. Shatkumen hakamen siam kabamud. Haba kalang ngeit ha uble. Haba kalastang ban pendon burom ya uble. Umensiam bakuit unang roy shushu hapo janga. Ka jimpen sle janga mensiam bakuit kala roy shushu. Kadba kadang Shakriya ka Elizabeth ka jingido ble kala roy hapo janga. Ka jingi jangu ble kala shindi pura yaka. Bat kata ka jingi jangu ble kala hikaya ka ban sautu yaka ban sajia saudom. Yaka ban sajia lemba ka jingka jungunom penim. Uble ulas tang ban hikaya ka hau mensiam bakoy. Bakai ka ban sajia yandala ka yawunom penim hakane ka partay. Ka jingka jungunom penim ka jingwan jungu jisu hakane ka partay. Kalong ka jimpin ka laya ka rukam im jung ki beriu hadu kata ka por. Kane kalong ka por jung ka jimpin rendi. Ya kie baro ba kulmar. Jim penrandi ya kaba ya Bombay. Naga taga daw niusno kadba karwai shatkamen kadba kadang pendon burom ya utrai udam penpau haka jingruai jongga ya kaban sejia. Kane kalong kum ke jingitu lupa. Ka jingruai ya ro jongga Maria tesuti kalong ka jingitu lupa kaya ka ban sajia nadu ka por la kaya unam penin utrai ublay un penhiar ket yaki bakrau bor badun kindiu yaki basngeverit mensiam yaki basarong omdon jakashu hakamat ublay yaki basarong kimla benyu iya ublay nangda ka jingma kalong lempa ka jingwan jongunom penim kaya ka ban sejia ya ki Bariewspah ki basarong ki bam treben pendrit ya lade ki bam treben pediang ya ka jingisne un patli ya ki Bariewspah ya ki Bariewspah na kamacho itte pro ujisu hiula ong ya ki Bariewspah kalong ka ba ya ki Bariewspah bandrung syabani. Un patli ya ki Bariewspah, un patli ya ki basarong, un patli ya ki bakrau bor. Kane kalong ka por jongunong penim. Unong penim un sustang ban wat uno ubas ngeverit mensiam. Kano ka bas ngeverit mensiam. Uwad uno ubakloy ban Shakriya. Uno ubakloy ban kemen hagajing Shakri. Kabamud ngide ban long kikun kibara ya ujisu ha kadonu urjangi. Ngide ban long kikun kibang nged ha utray ublay jangi. But hagaju kapor ngide ban long kikun kiba shat kemen ha umensiam bakoy. Umensiam bakoy un stang shat kemen kabamud un snow light luid ha pojong. Umensiam bakoy un stang ban snow kemen ban sa hakiburiu bas ngeverit kamensiam. Te minta ka Maria te isuti kadba kadang Shakri haying jangka Elizabeth kalastang ban sautu ya kane ke jinki umensiam bakoy ha pojong. Kalastang ban non kadba ngadang Shakri kadba ngada pediang ya ka saindu rubole nga sautu nompenim jonga ula kemen palad ha pojong. Bad kala imbadu Emmanuel kane kalong ka jimbun habang istang ban imbadu Emmanuel ha ka jingim jongi habang istang ban sautu ublay udon badngi hapo jongi kaya ka ban sajia ngin senang kemen shushu ngin senang light lui shushu ngin senang light lui na kaye na ka jing sorong jongi na ka jing kwa pisa jongi na ka jing kwa burom jongi na ka jing kwa ban lebain ekiway
Pinban ngin stang ban isine ya baro. Ngin stang ban id ya baro. Ngin stang ban kudup ya baro. Lese ki beriu kibam ya hap kerdan bani. Namal unom penim upinya rendi kerdan. Hakamatu Jisu omdon Bariewspah, omdon baduk. Omdon babriu, omdon basniudo. Omdon bastad, omdon babij. Barong ilong kaju namar kajingisene jongo pele ka kudup ya baro ka kapiam ya baro bad ka kindiu burong ya baro naga daw lemba ka shindur jonga maria teisoti uble udang hikai yangi ka ekaban sajia ha ka por jongo nompeni bad ngide ban long kikun ke bayomad yakine baraha ka jingim chaki ngimde balong ke ba ki jait Bariewspah balay pai Thylli minda bun ki Bariewspah jongene ka parte ki impahu pahai henre ki sa Thylli hakamensiam bun ki Bariewspah sa udang jongi ladang ile ni ai sharum shane lada pele shaki sor pibla ban yoi ki bru ke bate ya ki ing bun mala henre ngi perkat ani wo kilong Bariewspah shisha henre lese kilong ki baduk hakamensiam kilong baduk hakamensiam kabamon omdon shu uble hakitaki kaying laimala saumala bad ya ki kali ba rendor uble jusho nagataka daw kaktin uble ka ang un pano Thylli ya ki Bariewspah un pano Thylli ya ki Bariewspah hatong ilaban mudur wad hadin bangila karlut na dong shadong jongane ka parte ya ga jing start ya ga jing babriu ya ga jing goy jingkia bad kaspa ka peu nanda uble on kini baro kim poida eye hakama jonga late pai nama pimdon jakashu habani Darau Jisu wang hangi wan hadin bangidon jibun ke baro wang yangi late pai nganum ayeye yapi namar pimdon ga hok banyo pidyang eye nanga namar pila pindap lupa dak ye baro kabakinja porte bad pim pat ay jakayanga ke Christmas ru kalong kane lese ujisu udang pay saudong jongi mano balak ban bakloy banay jaka ya ujisu lesing ila pendap daka donu jongi bun kie bangaro bam treka ngila pendap ya kamensiam jongi daka jingid ya ka parte ka bapalat menda ujisum don jaka shu hapo jongi ujisum don jaka shu hapo ki inga sem jongi nama kayinga sem jongi kadap dak jing sarong jim bishni jing taraisniu jing dom jim betar bat ka jing kwani alade bat ka jing ngo ba parte te kumno jisun man kumno jisu la bansa ting ya ben peit ya kamaria te suti sachasin ngide ben kirli ya kamaria te suti kumno ko kemi baneng pilaban ruai kumno pilaban chat kumen kumno pilaban chat kumen hakamensiam jombi kumno pilaban pindon buromia ubale what happening babun gikam kamaria te suti kan ong namarba ngala ay ya kekerdan beningong ya unom penim jonga hakajingim jonga ngam shim la kusla ye hoy ladapi peit ya ngalong paduk ladapi peit ya ngalong kum shakri lese pikli ya kat ke kemi ubale pilai shakri iya ki briu kaneketemen pilaban peit kat ke kemi ubale ngalai shakri iya kaneketemen henry kamaria te sudikan on ha kaneke jing shakri ngam de marwe ngadon badu nom penim kadbang ngadang shakri unom penim jonga udang kemen hapo jonga kadbang ngadang yid ya kaneke temen Elizabeth unom penim jonga udang pinki im hapo jonga da ka jing kemen kabapalan kaneke de jingmut jongka jingid ukris kaneka de jingmut jongka jingdap da ka bor jong men siam bakui
larangim sau tu yakane ngi karlut na dong shatong sau dong jongi ngin karlut ya kas Phah sau dong jongi ngi karlut ya ka burom jongane ka perte ngi wad chi wad ya ka bor jongane ka perte badu ji suang kine baro kimento ya pi namar lada pi im kumne ngamut ban Phah Thylli ya pi ngamut ban Phah Thylli ya pi na kamachunga ko himmen ko para tongin sangej por ban panbor na jisu akane ka por kanamba nginduk na ban sautu ya ga jimut ban imbadu nom penim uplay joni ban nginduk lanchisha Bariewspah hakamen siam ha ka parte ha ka do jisu be id karku kardo yangi pensle yangi hikai yangi ban long gibas ngeveri ban long kiba duk hakamen siam ban long iba kiba ishida yame ban long kiba pindon burom yame ban long kiba shat kamen hakamen siam en yaro ya utrai Jesus Christ Amen.